Paralog sisen adon arngut kisicur kibaya syong yasa hakawe ka yang trep kabarin mardany bat kawe ka kpiar kaba itenat bha jong kawe ka briau ka badon jadu te kata ka kpiar kadai ka badap daki senteu balai phu cha kirong bat kadon ru ka ching ubi ka ba mi nang ta te sisen hakawe kasngi kata ka briau kadba kadang syongkai merwei halayeng maka kala pej na cingkhang yit sya kata ka kper sentiau kaba itenat kaba dei ka kper jong kata ka breo ka badon jadu te haba kala pej kumta maka kala yo I ya uwe ukenca kenbat uba cerngam bha bat uba lung bha bat kumcu ru uba ibang bha ban bam te kumta maka kala khej ya ta ukenban bat kala bam te haden ba kala de bam kumta kakpo jongka kala an bat kala pun khuon penban bat kata kak po jong karu kala nang he kat nang mi kesngi hado bala penci tom bahaya ka te namar bam la shu ban lek khet hi dalade namar bala he kak po kata ka breu kala pharu ya ulok jong ka ban lek khet ya ta ukan bat uba kala chu bam bat mo uru na ka banta ka lok la chong ula kongu bat ula lek khet tu ya uta ukan bat na kata kak per ha ka por men te kata ka breu ka tang shu yo bam ya uta ukan ban ka met jongka kala yo bor bat kala sneu shaj sneu khlain bha ka met jongka bat ka kpo jongka ru kala nang he marsan bam ya uta ukan ban te haden kato ka nesngi kata ka breu kala sneu shitom bha ka met jongka bat kala ong ru ya uta ulok jongka ba lada kam yo ban bam ya uta ukan ban maka kamla shu ban im namar ka chingso chingthar jongka kpo armet jongka te kumta uta ulok jongkaru ula pentengen yaka da ka baong yaka ba wat kuslai nan lektu biang yata ukan bat na ka menta jongphi kumta ula lektu biang na kata ka kper yata ukan ban te hakata ka por katba udang khait kumta lawan lap kata ka breu ka bedai ka trai kper kumta ma u da ka chingshep tiang palan ula panmap yaka bat ula ya tho ru ba ula wan khait tu ya uta ukan ban dei na kamanta ka lok ba armet chung u ba kala kwa palat ban bam te kata ka breu chadu kala ong yu ba phila ban sim ya uta ukan ban ban ai bam ya kata ka lok chung phi tang ba ita iban sawan insa dei no ichonga om ichong phi te uta ubreu ban kan tait ru omlong namar ba ula snau sn ei palat ya la ka long kumta mo uru ula kular ya kata da ka ching ban se te haden kato kanisngi kata kalok chung u kala kha ya iwe ikhon kan thei bat kat kum ka ching ya te kolar kata ka breu chadu kala wan sim no ya ita ikhon lung bat ka lech sakhlaw ka ba changai bha ban pen he pensan ya ka te kata ka breu kala ai karteng ru ya ita ikhon lung da ka rapunsel kumta kisnem ki yan kata ka khna kala he lasan bat kala long ka khna ka ba bha breu bat ka ba iskuin bha bat kumchu usnyu khle chongkaru upharnai kum ka ksier ha ka ching thaba chongki kchat sngi te haba kata ka khna kala dap khat arsnem karta chongka kata ka breu kala lech bore no yaka ha chrong chong uwe utawar uba chrong bha khnang ban la yu I ki breu te uta utawar udei ubom don dwar ban rung sapo lane ubom don ru ka chingkeng ban keu sechrong te haba kata ka breu kala mut ban keu sechrong maka kala hukum ya ka rapunsel ban penhap ya usnyu khle chongka khnang ban yo keu sechrong bat ka rapunsel ru kala penhap ya usnyu khle chongka sapo na ka we ka chingkhang yin uta usnyu khle chongka udei ubarben bat uba chrong bha kumcu ru uba chwat bha bat uba pensuk bharu ban keu sechrong kata ka breu kala ong ya ka rapunsel ba kadai ban syong bej hangta hachrong namar ba ka perthei kadai ka basneu bha sapo bat nakaliang ka rapunsel ru kala ong ba haot ngan syong bej tang ba phimdei ban e merwe yanga hangni te haba ka rapunsel ka don merwe maka kala yale kailang bat kisim balai phu chan ki bala wan hangta bat kala chu perkhat ru ba kumno ka perthei ka long sabar te kumta kisngi ki yan ka ching kenca kala wan tet ya ka rapunsel kumta khnang ban laj kenca ka rapunsel kala rwai da ka ching rwai ka basngau men lung bha
Te hakawe kasngi kat ba kadang rawai kumta uwe ukun siem ubala ayat lanti nang ta da ukulai chung u ula yo sngo ya kata kasur ching rawai bas sngo munlung chung ka kumta mu ula sngo phla bha ya kata kasur kabom chu yo sngo munno monuru kumta mu da kaching kwa tipalan ula buat bad ula wat ya kata kasur bas iang chung ka bad haden kata kaching wat chung u kata kasur kala yalam yo u ha uwe utawar wachrong ha kaba kata kasur kala mi nachrong chong uta utawar te kumta uta ukun siem ulawat ya kalanti ban rung syapo bat ban keu ru syachrong hanre amdan lanti lane amdan dwat ai man rung syapo te kumta lengba kasur chingwai bas ngomulung chong ka Rapunzel uta ukun siem man la kasngi ulawan kai ha kata kacaka ban sengap ya kata kasur chingwai chongka te habala man la kasngi kumta ha kawe ka chenmen uta ukun siem ula yo I ya kawe ka breu kabalawan hangta bat kabala hukum ya ka Rapunzel da ka baong Rapunzel penhab usnyo chongphi bat haden katapan kata ka breu kala keu syachrong lengba uta usnyo khle te kumta uta ukun siem ubala yo I bat ubala yo sngo kumta mau ula sngo lengo bha hatu kata-kata te kumta ha ka chenmet ka babon mau da kata ka kentien ka ba ula yo sngo na kata ka breu mau ula hukum lang ya ka Rapunzel ban penhap ya usnyo khle chongka te ka Rapunzel ru kala penhap bat ula yo lat ban keu syachrong te habala poi hachrong ka Rapunzel namar ba ka bom chu I breu menuru maka kala kali ya uba phidei u ai bat balai philawan hangne uta ukun siem ula chubab ba nga ngala yo sngo ya kasur chingruai chungphi kabala kta ya kada nuot chonga na kata kadaw ngawan hangne bat nga ngamde unong syun hanre nga kwa tang ban yo kren ya phi te kumta nado kata kasngi uta ukun siem man la kasngi ulawan ha kata kacaka bat kata kachingwan chungu kala nang chan kaching yade chungki bat kachingi ej mar keliang ru kala nang cur bat uta ukun siem ru ulaong yakaba mau unyarap yaka ban light no na kata kacaka ha kawe kasngi kumta maki kila ya plan bha hanre ha kata kaching yade bat kachingi ej chongka bat u kata ka breu kabala ri yaka kala tip bat kala bitar bha yaka bat haden kata pat da kaching sngo bitar palan kata ka breu kala khap no ya uta usnyok siar chong ka Rapunzel bat kala lejbo no ya ka Rapunzel ha ka wei ka siap batar khong bat ka bachngai na ki snong breu hanre ya uta usnyok siar chong ka Rapunzel pan kata ka breu kala plan ban riam ya uta ukun siem te haba kala riam kumta uta ukun siem ulawan keu shisha bat haba ula poi hachrong kata ka breu kala ong ya uba kasim bha breu kamdon shu hapo skum bat ha kata ka por kala khanyet sundan na yu nang ta na chrong tawar syapo hanre shu don bok hi mo upat lei usu mensau tang mulu mala te kumta kisi kiyan uta ukun siem umso nang le ai shu namar ba ula sngo benut palat ba ula du no ya ka Rapunzel bat ka Rapunzel ru haris iap bakenca maka kamso nang le ai shu kumta ka Rapunzel hangta haris iap bakenca maka kala ruai ya kacing ruai kaba kala cu ruai hi baro si ketu bat haden bakal ruai kumta uta ukun siem ula yo sngo ya kata kasur bat ula tikna ba kadai kasur chong ka Rapunzel kumta ula lejwan bat kila ya syam shisha hangta bat kila ya kedup ej baro arngun kumta kacing yai lenti chongki kala sedang bat da kacing kemen kila ya tho syong krim sundan no ha kata kapor bat kila ya imsuk imsain baro arngun te kumta perlong kane kacing ya tho khanaru kala poin no syaka bakun te sngopa share like ya kane ka video ba subscribe ru ya kane ka channel nakamata ki video ki banwan khublei sibon